Hagman kong ngaso manangu ayo Jisu kono blay. Ubala siya inga na kastem. Kadang kastem jong jingjop tiaw Jisu Kris. Hapdeng unuslam ubajam bat kil air ke bape ke baklan. Yola ai kalat janga. Bangandon na ke kamera jong ke jingduai. Pan puli ke tin ke jong dry. Bat banyak samro. Namenta jong ke badan kami ke tin ke jong. Ngapriang sobhai ya phi ki para banget ki para syakri ki jong dry. Ki long kami ki long pa ki khon samla ki heb ki baret. Hai ke kateng bachang tam dry Jisu. Ngiim kisngi ki bakado haga ji pendap ikaktin ka jong dry. Ngiim kisngi bakaktin ka jong dry kana pendap syachat bayai pendap. Ngiim kisngi ki ba ki jinja ki ba fala ki jinja ki ba khala. Utrai wala penja kat kum kaktin ka jong Ngai ngu yo try bangayo pasisen banyak phai ka tin ka jong khane ka step ka kum kane liem kiski jong ka jisepting haga jinga dai ba no khunyang coronavirus ubala sim ya ki mesim ki bakodor na ka ri ba ka jai ban reu jongi haga ba bon pho haja la ni lak ubam se map cho ya ke barit umap cho ya ke bahe ubar su salro ya ke bastan ubra salro ya ke pitam ula sal na phang ya ke blului ula sal na phang ya ke balai persya ya buru kani ke khlam kani ke cingpang ngi im ngi septi ngi kyu ngi sel ngi im ka rinowai laneng im ka ri la jong ngi don na ka puli ka puthi ngi don na ki kolats ki ba per lade ngi don ha ka jikatroi ki ba per ka department ki ba per habang yo so cha phang jo ne khunyang ngi septi ngi khuslai ngi myotia ngi myodem habi phai cha kari bi jungi ngi kitmawi ki pheng basem ki myotia ki myodem namata ki khon ki myotia yo dem namata ki kme nama ka jinga stat jona khunyang jingpang coronavirus shanongin hel shanongin petre ha ka jingem ka jungi ngim don jingsuk ngim don jikemen ngidap tang da ka jinjar ha ka jing em ka jongi kon samla kilong kami bi jonga la hangno ka kidon tang ki umat thang ka baki jao kai ka banjaya ka ne ka mit kai banjaya ka step kai banjaya ka bala syai bat ka bala sngi habaki phai ki itang ki jido jingker men sudah kim don siu ka jingsuk kim don siu ka jingkemen kila ngo tang jido jingker men sisya ha ka jing im ka jongki ndai bukum ka ne ka por ngai ngo yo Jisu udang ai ne galat banyak sam ne ka tin ka jong blai ngi im ki por kabang ki khuslai la ka jong ka jing im ka jongi ngi im ki por kabang imla chu ban perkhat kum nupat ngin perkhat dang mai pats ngi don ka jing nang ngi don ka jing tim ngi don ka burom ngi don ka bor ngi don ka spa ngi don ka pho ne kine baro ha kine ki pusngi ki mamanta kimla banyarap ya ka jing em ka jungi ngai ngoyo try bagari bagajai ban rewe jungi
Ublay wa gaji start wa gaji sampang. Bagian wat kilat keleti. Haga jare gaji ram. Haga dia jingadai ban yala besya yo nu kunyang jimpang. Ublay ulay lam yaki ngai ngo yo try. Wa gaji start ki nurse, wa gaji start ki doktor. Wa gaji start ya ko ri ba ka jai ban reo. Ngimalen ye kata. Handai ngim pa yo pa ya ka jing suk. Kabari jaya ka jing em ka jong em. Kapagum ka ni kapor. Ngakwa banyalay ya kaktin ka jong play. Ban pan pai. Sa sisin pat hagaktin ka jong play. Kajing kali galong yang ab yang i balay ngim don kajing suks balay ngi septi yo ka ba manga bat mangi ngila jingay na kamon ka jong play ngila pelat no ya kak tiga pangibat ya kak tiga jong play ngila petut ngila kumpelat ngila persang dah kejing la ala jong dah ka hok da jong dah ka jista da jong badai nang ta kabon ra ya kejing suk kejing masim ha kejing em ka jong em kane ka step ka dai yang kane ka step ka dai yang i kane ka step ka dai ka riba ka jaj ben reo bana go try sim ya ka ti ka jong try sim ya ka jing em ka jong bat mami ko try ka jing jong yalam shalom kabari yalam sekejing bisar yalam sekejaka melapun kure ya kejing em kejonga kendi kapor ka ba ngin IT yal ka jong kejing em ngin khot ker pa jo inong sim trai bat ya kejing em jonga bat ya kejing em jonga Nginya fai bat ngana kaktin ke jong play ka pangila man sem na ka kitab yung Jeremiah kal nong bakat nyaw berkot ka ba nyaw ka ongkom ne. So utaw breu ba chania utrai ba gaji chania jong ulong utrai naba uba chania utrai ulong kom uding batung ajan ki bat wa pur ya kite ajan ka wa ba unom chepting habawan ka jeng sin ndai ka slajok ul kan jerngam bat hagas nem ke barang rung kiang on sumarkus lai lem ni on pep baseso kani gade ke cingkular ka jauh play trying ai ngu yame sim yu shagri me baritam buri ya ka sangiu jo kading phna jo me katan shan ka purom jo me kan pau hakori ba ka chai ben reo ka tin ke bangala pulian ka por play junga ka bala pesat mesim da mesim kui ai kan long ka dot bor kapatray dot more kapalawan rapat sa jisen ya kajing suk ya jikamen hakori ba ka jai par reo kapala sa jisen pat ban kia ya ka masim kapala sa jisen pat ban kia ya ka do kapala sa jisen wan ra ya kajing kamen ba kajing suk try tap da kasnam ko jome ka ri ba ka jai par reo ko jisu bi jonga kiba ko fly ai kajing kamen kiba pak ai kajing coach kiba do jing kamen ai kajing kamen ko jisu daga gerteng aja ujisu ubar nasret ngin yo pat sa jisen ya kejing chop ngin yo pat sa jisen ya kejing palat ngin yo pat jisen ya kejing suk amen suk ki basane au turai bagai sane ajo kilang turai habangi sane au turai ngilong kum tu ding badon harot kawa ki thit ki por ki wa habawan ki jirang kyang ki jingsuski kisla jong ikin jerngam nginam septing haki ayom ngin say bait kiso jong ka suk ba ka kamen hallelujah kabagum kanai ka por try khot yangi khot yu fi bangi chani au try suk ke ba chani au try ba ka jing chani au try ai ba ka jing chani ka try ka jing im ka jing long ka jongi kamana ka sengi utai uciam ni ka jing chani ha ka jing im ka jonga ba da ka jing im ka jongi
ko ki para bangich ko ki para sakri ko gari ko ki jaj penreu hagan ka por ngakan tu ya phi ka por siane outrai bat ka jing siane long utrai habila nang ba siane outrai pilong kumuding matung arut ka wa ki thit ki por wa ki jit na ta habarang kiang ki nam sneu ki sra ki jengam klem pep ki seso ni no ni ai ngo yo trai nama ka gospel nyo yones kal nong ka bakasan ka khot ka basan luong klem manga phimla le eruem klem u jisu phimla le eruem ka jingnang ka jingtip ka bor ba kaspa jisu klem manga phimla le eruem kitab Jeremia kal nong ka ba khandai ka khot ka ba arfolai but apa sa ko kumni wong try what I ba urus start uso sarong ha ka start lemni uba krabol uso sarong ha ka bor urus pa uso sarong ha ka spa jo andre uta ba so sarong to uso sarong bu chepang ba wi tho yo try kanai ka dei ka jing ma bangi so tho larangi don tangka jing start klamu jisu ngim don jing suk largi don ka burom kanam klamu jisu ngim don jing suk largi don ka spa klamu jisu ngim don jing suk ka spa ka mai jing suk yang hi bat hang ni ka tin ka jong try ko was ngau sarong ko rusan ha ka jing start jome was ngau sarong ko ru khlan bor ha ka bor jome was ngau sarong ko ru spa ha ka spa ka jome ne to so sarong ba me ito to so sarong ba me sempang ba me ito you try so sarong ba me sempang ba me ito yau try ka tin ka jong try ka kran nam ta ka jing mo jong yo ba banga ban mangi ko ki para bangai binga ka jing sep ting ka bom don jing su ka bom don jing men tang ka jing kyu ka jing atatin ka jing do jing germen yo dei na marba ki pop ki jonga ki pop ki jongi ki la panya khlat yanga badu play jongi ngi la ba ya ka jing start ngi la ba ya ka bor ba ka borom ngi la ba ka spat kata ka dik badut kam ayangi bangin la kata ngin try ko man Islam nagin pankhe pat manit no la jai iklat banya slobo play iklat ban wadu play ngila jingai no play ngim dan porsio ban duai ngim dan porsio pulai kakte ni play ngim dan porsio banya slobo play sipor ngile be ye ka jing start ngile be ye ka purom ngile be ye ka spa badai yang ne kamon ra ka jing suk ka jing jongi tang ka jing ja ba ka jing ja sudah ka jing e ki ba pon jaj ka jing maham ka tin ka jong play ba pin light na ka jing sep ting pin light na ka jing entertain pin light na ka jing kuslai pin light na ka jing e suk ma pi ki chane utrai bat ka jing chane ai be long utrai para mangait bi ich larangi phai mentana ki tam chronicle ka ba am nyo khasao kiyong kumne ki kenten laragi briu junga ka bala khot daga kerteng ka junga kin penrit iradi bat kin duai kin wat ya ka khmat junga bakin phai no na kulti boman kum tangas ngau na beneng ngan ma bi ki pop joki bat ngan pen khia ya kari sajisin ka ba play udak kner kekti udak pertaya ka rib ka jai mereu lada kita ki briu ki junga ka bangala khot daga kerteng ka junga ka bangala khot daga kerteng ka junga kin penrit ia ladi bat kin duai kin wat ya ka khmat junga bakin phai no na kulti bomban jongki kumta ngan sko da beneng ngan ma bi ki pop bat ngan pen khia ya kari laringi pej menta nak chiti jo Petrus kubno kong kolnong basam ter khot ben reu to prit hagak ti ka bakrabor ka jo play ublay pen kraw ya fi hagaya ka bits kade kin ka por ka bagin penrit
kadang-kadang kepor bagin kelabamut, kadang-kadang kepor bagin wat you play, kadang-kadang kepor bagin siam you, kadang-kadang kepor bagin slong pat u, kadang-kadang kepor keman ra yang i, ya kajing kemen, ha kajing im kajongi. Kendai puai kitab sang, kedukot kabakatsan, kaungkum ni. Unkot kepat jaga, ngarukan pai ketin you, ha kajing jinjar, ha kajing jinjar. Unkot kepat jangan ngarukan pai ketin ya u haga jinjar nganong lembat u ngan pelat ya u bat ngan pendon burom ya u. Unkot kepat jangan ngarukan pai ketin ya u haga jinjar nganong lembat u ngan pelat ya u bat ngan pendon burom ya u. Kan dia kesengi juga jinjar kesengi ke bakado ngimdon jingsuk ngimdon jikemen kesengi ke jinjar Jisu khot yang ini. Larang ikut kerpa jika kerteng kacung awang. Ngarungan pai ketin ya u. Haga jinjinjang ngalong lembat u. Bat ngan pelat ya u. Bat ngan pendon burom ru. Ya u. Ang u Jisu. Ang u Jisu. Larang ipai ya u. Un pelat yang ini kajing septing. Un pelat yang ini kajing pang. Un pelat yang ini kajing kurslai. Un pelat yang ini kajing jinjar. Un pelat yang ini kajing atutin. Un pendon burom ru yang ini. Ngin pai susu kitab Exodus. Haga kitab Exodus. Kai ke baca ngida baca mang tu. Khatal nyo. Ka klam ka bau vleu lo fak ka klam. Ben penjot sakari jap. Wa gi maham hagita gi bak chapting wa gi maham hagita gi bak pediang dan pelat nan ka klam. Moses ong penjab kunang berat tak ke Allah yang kisaukat bagi klik kisaukat. Bat hangta keklam kan yahat. Kan yu igas nam. Habagi igas nam kan penjab keklam. Hagar kot kabakalai keklam ka penjab keklam ka septing utrai upen i ka jing krau utrai upen i ka buram utrai upen i ka dak ka bakrau tam habadan kasnam ki kon Israel ki bakongo ya ulai ki kon Israel ki bakongo ya Jisu kim sem don ka jing yam ki Egypt ka bam kongo ya Jisu ka basnia ka bor ka jing la joka ka krom ka penjot kam cebrit yo bahetam kam cebrit iki baritam kaselak napang badai ne kata kadau gidon kami kasnam khonang project bre Jisu Kris lara kasnam ko jong Jisu Kris kata yang i hagadono jong kesaukat ke jongi hang ta ka klam kan septing om don kam bagin be ndek ka septing ka klam nama kayu i kasnam ko jong Jisu don ka bor kasnam ka trai ka ba dia trai ka ba hakasnam ka jong khonang project bre Jisu Kris Jisu Kris Kandai fuway kitab Sam iway utau basania hau utau basania utau basong ka jaga bari jong bakhle tame uyaine hapo jong ka jingka ka badon bor uta ubasong ka jaga ka bari jong bakhle tame uyaine ha ka jingka jong badon bor utau de Jisu ladang isania hau Jisu Kandai fuway gelo nong khot kebalai nabaun pelat yamin na kasang kawya jong noriam bat kajing yap klam kabapan sneo un pelat yang ina kasang kawya jong noriam bat na kajing yap klam kabapan sneo ukular yang i ladang isani hau try ukular yang i ladang khot kerpa jo try un pelat yang ina kajing riam mu basneo un pelat yang ina kajing yap klam un pelat yang i ang Jisu kata kata kajing kular jo Jisu Kandai puwen reo naba kajing yap klam kabayat men kajing yap klam kabayat ha kabadum lame kajing penjot mesengi kajing yap klam kabayat ha kabadum bat kabayat amesengi
utrai ukulal melorgat bengi ulorgat menmet ulorgat meski keklam kebayat menmet keklam kebayat meski ukulal melorgat batmi anggak ten ke jauh rai ngai ngu yo jisu kanai puwe si po kanam jai ke bas new lemni kanu ke jing yap tem kanam wan hajan jo ke jan jo me ladangi seni utrai kanam jai ru ke bas new lemni kanu ke jing yap tem kan amwan hajan ke jan jo me kan ke jing kular ka jo utrai kan ke jing kular ka jo utrai ka jing kular utrai namta ka jing im ka junga badam ta ka jing jongi kandai puwe khot ke basa untap yami hakisner hapage thap niang jongu menre yeradi untap yangi hakisner hakitap niang ke jongu menre kabagum ka ne por jo ka jing kiwin kabagum ka ne por jo ne khunyang jingpam corona virus ka klam utrai piari gisner ukhani ya ka riba ka jaj ban reo ukro kubak sial ka kro ki kon haba kubaj wan kring wan jot ikon ka kro piar gisne ki wan ri hakat hakisne ki ka dubno kitab ne bat kumta ukling umla pen jot ini ki khosial uyo iya ka kami ka bangem bat umla bat pen jot nama ka dona ko po tap ne anjo ka kami mangabat mangiru na ka por lala mangabat mangina ka ja ha ni gisngi ki pamenta hagani gisngi ki pamenta ki bukum kene ki jingkiwin kum kene ki jige ka bakara ki lai fu jan ni as ngau ki ko ni ki khamat ki jingmo ji berkat ki jiji jar ka ji kuslai upiar kisne wong ale larangi wan un ku dumno yang kitab ni bat kum takane ka kram jingpang baga jige ki bunjanya ka jingim jongi ha ka jing pendapi ka ten ka jong pulai ublai un ku dub yang kitab ni ka jong un ku dub yang ki ti bren bor ka namar klam kan yo iu jisu kan septing kan jing ka yo iu jisu kan head yap namar ngidon hagak ti ka yo jisu suk ki ba chene utrai ba kan jing chene ajuki long utrai ko ki para bangai bi jonga ko ki lok be jonga ka ba kum kan ka por bat ka benta ka ba khaddo ka kwa pa kran bat bi ka benta ka ba khaddo Gospel Matius nyo to panti on sa ayafi to wati on sa siem to tete on sa priya bi na ba baro ubapan updiang bad bawat usiem bad batet upli tongi duai hagi kateng ke jame Yesus Kristus ngala pule ke tin me ngala yasam hagi syakri ki parit ke jame ai bana ke tin bra pendap ke bor ke tin bra paslan musim coach ai ka slam jame ka rib ke jaj ban reu katap ki bapang kin klan kan klam kan penya hagar teng Yesus ubara Nazaret gin yo ya ke jing job gin yo pat sen ke bor gin yo pat sen yo ke jing suk ba ke jing kemen ya ke jing suk ke bo Yesus ai mdan bala man kene namal bo Yesus ai ko try ba riba ja ben rew kan ai ke ti kan su ya ke ti no sim try bat yang Yesus pakodor ngai tino akal tengah Yesus amen.